Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pergi parlok baro asasisen ngap yang sumhai pi syakani ka program kisau ayam kipor balawan ra donong san hima. Ti kumpo pilih parlok bahagi ni kita yo bat kisingi ki peladap ngilawan ra asyapi ya ki program bat ya ki kongsan ki ba long ki break ki ba syampang ki bala pensengap yang ya ki jingmut badru ki jingshem ki jongki ki jingat linti ha ka bade ki kam ki ba pher ti mentah kasin pada jong ni ka kenti ni don kawai ka kinhon kabala job ya kawai ni ki jing yakop hapo ka ni jela jong ni ya kabala tip kum ka Meghalya's Got Talent pat kini ka kinhon ya kabala tip kum ka Lasardo ti mentah kasngi pada perlok ngin don banyak keren bat kini ka kinhon ha ka bangin sngap ya ka jing sedang jongki ya ka jing ya lenti badru ya ka ai ka bakit mu ban le nang ni syakmat ti ko mangjo ong perlok na ka por klam depan slam ti oleh nak kain bentang ngin rung ban ngin ya sya ka ying jong kini ki perlok jongi ki kinhon Lasardo. Ti parolok kumba pilih i mentang adon lang bat ka kinhon ya kabala tip kum ka Lasardo ti hakabede bat ki jing pen itho ki bakham bania bat ki jing tip ki bangi non kam ban tip ngin e ha kan ka kinhon ban pen itho hangi ha kan ka por ka jingkeli ka ban kong akwa ban bu ha padeng jong pi kum ka kinhon ba ta ya tho ingi khandiat sapang kan ka kinhon jong pi bat menu pilas dang bat pi baro pi don kat nongot kublai shibun yo nong san hima ya ka jingwan chongpi ban shim ya ka ne ka interview halor jingi ka kenhun iwe peiwe te hak banen kong so ban penithu ngadai akbar lang teng nang thar ngalo kum president jong ka ne ka kenhun Lasardo ngidon hangne rengkat lang i general secretary jong ka kenhun samla kum bathrang wan khar i samla batais khambor i balong kum treasurer jong ka ne ka kenhun harengkat lang ki dkhat ki member ki baju yarwai na kapor syakapor idon rui kong habasuklin kurkalang ibalong kum i vocalist jongi hakane ka kenhun te sokmen shikadai e hakane kapor bat sngo dap da kamensiam ka ba shirham bat ka ba sngo phumut hakaba phi kum unong sanhima phiwan ya ka banda wating tep halor ka kenhun jongi te khendian halor ka kenhun jongi ngilaseng ya kane ka kenhun nadu ka arphuai tarik jong bnai ban nyo jong ne usnam arajar aphuar te kadang dei ka kenhun ka badang shibet la ban ong ka badang ya lenti dang tang khendiat bnai simpat la kanjo wacha kasisnam ru te henrei hakane ka jingya lenti jongi
kumnung ila poiseng kendiat je kene kekenhun ngakwa bani thu shepi ba kalong badai nadu kasien ka ba ngilet bantem shathi shathan ribhoi kata hapo mau beseng te ngalayo i ba kini ki samla nane na po than smith chne ki ya perform hang thi hapo mau beseng te ka kalaktik kenyanga ba ari kasap jengki kalong dokum tu makina kahima khairem hadu katai pleng ki don kata kasap te ngapan ngadai nang the na than meliam te ngong ken ba kumno kai ka sinjam ka bangan sim hakaba ngin ya kenduk lang kan bangin ya sengno ya kawai ka kenhun te dei hakate ka sngihi ngalalet ban ya keren yaki te ya kenduk biang sah kawai ka program ka balong sikite ki than ki jongi badai hangatang yo number phone iwe ban nda habang ila yo number phone iwe tengila sedang ya itu bat ngiong kan to balai ngim ya sengno ya kawai ka kenhun ruai bat ka kenhun tem te sengotanat ning don samla ko matrang ru badon ya kacu ka mensim bangi kwa ban seng ya kata kawai ka kenhun bakane ka kenhun jengi ru ngim kwa ban ong bangin seng klem konong rim lane klem ka jingmot te ngatrai na ka kerteng la serdo phi sngotu hi kamut ayu lasardo kendian ngan poi syaitai jengmut lasardo kamut bangila ya iet laya teksong laya teli kawai da ka jingnya sngotu jengmut te balai kan ni ai pat lasardo phi hangni ngidon haki artli ka hima ngidon haka artli ka hima kata na hima khairem ban na hima meliam haka ba phin sngotu ba kani ka hima khairem bat ka hima meliam kadai kawai ka hima Kemudian nadu kasnem shicar praspa san pulai bala piano ya kane kahima haki artli kahima kata ya kakhairem badia kameliam ki du halia jungi na thena meliam bagi du halia na pok khairem kam simladon ken kata ka jingi trelang lane bandon kawai ka kenhuan ka bangin ya temlang tedei hakane ka khlemat kan ka bangi poi ka kumne krui para samla banya perkhan batose ngin ya form no kawai ka kenhuan tem tenrai ya ka ba ngin ya reilang mangina po hima meliam bat mapina na hima khairem ban pen i kata ka jing tek song kawai ban pengken ma biang ya kata ka jinglong kawai jong ka hima shlong sa sisin pan te dei hangta ngila poi ban ya seng ya kane ka kenhun bat ka meeting ka banengkong ngila penlong hang tai hasmet te kadai hau benai basau ya yong ten ring lala ban penurlong ya kane ka kenhun ha ka arpho wei tarik jong benai ba nyo jong usnam arajar arpho ar te sngo tanat sikadai e ba ki para samla hangni ki bayadon hangni pi ni don khandai ngot ten re shadien jongi ki dangdon ki ba nang tai na than meliam sakum ba arngot laingot ki bade ki mamba ki ba tem hi nang ta ki dangdon sikini ki than smith ros kumba sangot henrungot ye ki ba ya tem hi bat ngi nang ta ngi don ki advisor ha kane ka kenhun jongi ru ki don ki advisor nang ta bat ki associate member ki khna rel nang ta kum ka kenhun hi ngi ju ya ru ya ka ba ngin a chin hi kai sha ki wei pat ki habret ki bakwa ban bat ti bnia hakabide bat kaput katem tenrai te kata kadai ka kenhun la serdo ka jongi bat ka jingdon jongi ka kum ki member ngilong kumta bat sakawai ka ba ngakwa ya ka banda pensyai hangne kalong ba hakamu hor jong ka kenhun jongi ngatharai kila ban yu i ba kadon ka yingsat nang ta kidon kitar put tertem khasi nang ta kidon shu hang tu kum kicing thung kum example uriu hadam batu kuba nang ta ka hangni kan kat kum ka kamuhor ka bangi ngilaya shna kapen i shai ba ka thau ya kata ka jinglong sipara ka jongi bangi mi na ka wei ka yeng kata kamut na ka himashlong ngidei sikpo na ka siem pa sentio
ni wan hier lingba chongka te dei hangata kan kemun ni san perkhat kan ba ke hima jengi kalami lingba chongka mi riti ki dustur dei lingba chong ka hima shlong ba dei hangata ni penwan dur ba na kawai ka yeng ni mi kan kine te hadian nangata ka don ka jingi serdo hapdeng jengi ki samla na ar liang da kawai ki jingi na boro ar liang hima da ka jingi shirham ka jingi teli ka jing scam jingmon but ka symbol ka bang ibu hangni ka thau kum uriu hadem wei ni kiching thung ka ba ka hima khairim ka bu khmat banlong kum kamuhor ka sap chong ka ni perung lang yu kum ju ku ba nang te na than melim ka hima melim hi ka dei ka wei na ka hima ka ba ukba ulong chung thung ba kongsan ba hang te hapo hima melim jengi phin I na do na bhoirumbong ter ka himam liam ka yar shdu sha bisiba te phinyo hi ba ukba udon be jahchan laman laki shnong hi ya ka ba ulong shisha ta junthung ba kongsan tingila punrung lang harangkat kitat put tertem khasi ha ka ba kum ka kinhun ni don ya kata ka jingmut ban penne ban pensa ya ka put katem tenrai jengi ki khasi bat kum ka kenhun ni kwa ya ka ban kentiu ya ka sap ka phong jong ki wei pat ki para samla ki heb ki beren ki ba kwa kan banang banti bnya ban wat bnya shu ha ka ba yedai bat kine ki kaput katem tenrai to sontana lamar ba ngaso ko ba fila batai ya ki ba mentoy ki bangidon kam bantip ha ka be bat ke history namar ba kani kalong bait ka jingya dei hapdeng ki ar hima kata ka hima khairim bat ka hima melim mo sontana ti ka jingkli ka babot pada nga ko aban bu hapdeng jungi ngani ka por kalong ba hatu phi kum ka kinhon hang ni phi dei ki balaya dang ya puli ni pilaya tre don hapdeng jung phi ki balaya tre ni kum no ngadang puli but ngadang let menta ya ka BLB ngapuli hang the hapo Shillong Law College po dhan kiti te don pedeng jungi kumi barit nang te sebok I ba tre kam la jong nang ta I ba tiskem riwei na ki du halia jong ka hima khairim iru ila tre kam la jong ni samla kumbatrang wan khar wei na gi bala kham pas khmat ha jing pli bala dep ya ke BSc pat ngathrai dang ya khmat banta yang ban pengkre se ya ki wei pat ki exams I don hang ne ru yai kong habasuklen iba dang le manta ya ka BEd hang the apo Kolkata nang tai don I samla meban ine pat iba la tre kam la jong hi tai don ni hapret nesterwell I dang pule menta nang tai rap barson iru I badang puli menta hak kelas 10 but I samla batis kambor iru I weina ki du halia jong kahima khairem hi ti samla batai iba la tre kam la jong ti kata hi te sontana lamar ba hapok kani ka kinhon jung phi kidon ki badang puli bat kidon ki bala tre ki kam la jong ro ma tingi iru ba kidon gini ki heb barit arngot ki badang penyesok la banong ki ba penyesok sakani ka kinhon jung phi tenga ngit scam baleng ba ka jing prat lanti ka jing yalam ka jung phi kum ki samla ki bala don ka jing champang ngit scam ba makir ki nyo ka jing bentoy bat ru igi palok jong hi ki ba pa ka ni ka video ki nyo ka jing bentoy khnang ba ka jing tem tenrai bat ka jing ruai kan long shisha kata ka ba ka ka bangi de ban le bat penne pensa kumba platip hi ngade kan habas kulen ko kalang ngade ko nong rai jwan kunhuan baning kong ti nga ai ngu hiu blei ba deling ba jong u ba la benchet yang ha kan bangan dan bentah kan kunhuan namar ha kan kunhuan ngada su komen shisha bang ayo bentah kum kunong rai namar ngaru ngar justu tenat ba ban rai ti men shapot bang padan ha kan kunhuan ru ngajurai kum tu hi college haki schools haki ni kita ma ti teng pot ngadon jing no ha ka ba dan nong tem tenrai nomor ngarung su tenat hi jing rai belong tenrai ti nadu bang dan pat kan kenhuan hi ngasngo men ha ngasngo ban ai ngu shayu blei ba deling ba kan kenhuan ka bara hi yang long ka ba ki wei ru ki kham itu ha kan yang kata hi ta ko blei shibon ti kalong ka ko ba phila ong menta ka de jing penya jung blei mo ba ula penset happy ban bula pen sngoru ha kini ki perlok jong phi ki balong ha juk ka kin hon ba kin ai bental mem phi ba pin long ite inong ruai ban yalam mo ti kumba
la benar bat balak miru ki YouTube channel ba pi dei kita ki ladu ha ka bai dei bat ka wei ni ki jing kop ka bala penlong ha po ka ni ke cela jungi ka bala tip kum ka Meghalaya's Got Talent kindiat ya thu ingi ha ka bai dei bat ka jing sedang jong pi naduk menu long naduk ka ba pi ai ka audition nang ta pi dei pila ya kun ni ki round ki ba pher hatu ka jing ya kun ka long ka ba ka ka ba PPE ha padang ki paranong ya kun mo la ban ong Meghalaya Got Talent kala di ka wei na ka rensan ka ba ngila chupo sniu la ban ong la si ka ba kum ka kun hun ni kwa dik dik ban yo ban job ya ka title ne ban yo ra kum ka nam la du ha ka ka rensan ka ba he la ban ong hang ne ka jela bi chungi ka jela Meghalaya nadu kasien ka baningkong kaba ngi ya shimta ha ka online audition ngasngopan ai khublei Sir Desmond Sun dealing ba jung I bala yarap bha ha ka online audition yangi bangin lala ban poi sakamika audition padha bala poi ha ka mika audition kala dei ke jingale ka ba bha ka jingale ka ba juat bha namar ki ngala yo I sisa ba kita ki Haboret ki khon samla ki longmi ki longpa jong ka jilla Meghalaya jungi ki dei sisa ki basatar la banong ki badnya ka sap ka phong ka ba sirkhai kamut ban job lane ban yolong ki ladu kam dei ka kam ka basuk ni song thu hi ni habya chibun ki jingai lanti ki ba te ka ne ka jing trei jungi ka ne ka jing ya lanti ha ka meka audition kalalong ka pa juat adu kata-kata te Henry ngi klem du mensiam nang turung ila sya selak ban poi syaka quarter final te ha ka quarter final ru sai sisien ngila ndang poi ha ka quarter final ngila sngo tenat namar ngila poi hakarang ka balai te ngila poi hakarang ka balai kata kamun ngila sngo thu bengila kham le bha ban ya ka meka audition ban ya ka online audition tin dang la poi ha ka rang ka balai ko mengila nang trei sitom shu kan bangin la ban poi sakman ha ka semi final ngila poi ha ka rang ka baar te baro ngila ya keren danda mengiong la kiu te komut ha ka final ngi de ban ra ba je ka thong te kajing khublei ka lej kelum hi sabaro ki para member ki be trei sitom sisamet ban mansiam nadu kumno bangin pen let yikitu ki kapans bangin di kitu ki vote ki jongi ban pha yiki message shaki perlok nong kersan jongi bakin aya ki jing kersan yangi kila trei sitom met ban mensim om tang kini ki perlok ki bedon hangni rewat ki bahyeng ki bahasem ki lok ki jor ngasngo hakne kapor ngai khublei ru ya ka shlong lo college hi ka college baro kawai kala ai kata ka cingkershan ka barat ba nadu principal vice principal ki staff baro ki laitri sitam lang nak benta jong ka kenhun jingi ya ka ban pen pha ki message nang ta ki paralok nakleng jong kari khasihi bat jantia ki bla kershan rat ba ya ka kenhun jingi ka bala penlong kan ya ka kenhun jingi ban poi ha ka te ka final bat ha ka final ngilayo asndon kan ya kane ka la ka nam la du tin alor ba kadang dei ka sin ka bening kong na kalyang jingi kum ka kenhun ban ya let sa ka competition kadai ka sin ka bening kong bangi khun ha ka competition bat ka dei artat ru kawat ya ka ba penhun ya ka mensim jengi kan ba sisien le kemun ngilayo ya ka nam job ngatharai dei ki jengker khu jong bleihi ki leis long ki im slong ki la ker khu nomor bangi lawan kata ka jengi iet biang kadai ki jeng the sei ki jong ki nomor ngi penek pensa ya ka riti ka dustur ka jong ki ngi wan ban ya teli na ka benta ka jong ki tengah tharai dei ki jengker khu jong blei dei ru ka jeng yarap jong ki paralok ki jongi namar ba khlem katip briu kumnung intip yo belai baladang itip yo briu ngitip yo belai ladang iburom yo briu ngiyo kecingker kuno belai tede kecing yarap jeng ki para benriu hi bangi sakiu mangi bat kecing these no belai ru ngiyo kan tenga sarai kumtahi ka kalong ha kawidei bat ka Meghalaya Got Talent tingus ngo ba ka kane ka Meghalaya Got Talent kecing let hang teiru ka
kapenlong yangi kum kakenhuan bantep kan hang nung i bakla hang nung i biang namar ladang isu syak khot be kini ke program snong lane syak khot ki dorbar snong syak khot ki sengsamla snong syak khot ki we ki bakhot birthday party ki bakhot yeng ya tho ki bakhot yeng khawai i kum tu tekamon ngi perform kat kum ke jingla jungi ki le ki hapdiang ya ka i ke bangi ngila ten re ke jinglet jungi ke jing don jung kane ka Meghalaya Got Talent kalau penlong sisa yengi ya kabangin tip kan kanu kabenta kaba ngi midon kam ban kentiu kanu kabenta kaba ngila biang namar hangate ki habaki bishar ngi ki bishar ben pa ben kumbaweng sia dok ha tinda habashwa ban ay ya kadok ha si ki khlung ki baren te kamot ki kan hapen weng bin pa bin tingi dang long kum ki khlung ki baret dah bangi le jekun nak tai nama kadang dai kesin ka maneng kong yengi ho janga kam dai suksin ka maneng kong ngathrai ki perlok chungi hne paro kam dai suksin ka maneng kong bangin yakon ni ki competition ngala don ha ki ngala yakon ni ki competition ki ba pher ila yakon ni competition ba pher padang le yakon competition ba pher ki ne ki la yakon ni competition ba pher henrai kum ka kan huon ngi dang dai tang ngi dang mi te dang long kum itu isara badang susdang ban mi ban he ban piar te ngi la so thiet ken ngi sedang ban so thiet da kan ni ka ri khasi ba ie jongi ban ngi la kiu ken haba udieng chingi la he komot la poi ken utanat chung utop hadu kate ka Meghalaya Got Talent bat sngu tanat banong ba ula phu sentiu bat ula seiso ken terus ngotenat namar ba larangi bishar ya kita gilat jingkershan bat ki jingerap ki ba piyo na paro ki liang ki bakentum nado iwai ni ki kaitor jongi balai arab ipi nado ka online audition ba pin poi shado ka mega audition nang ta bre ki jakapuri jong piru kano ki kershan ipi ka snong ka thau ki ba yeng hasam ti kani ka long ka ai ka ba snotanat banyo sngo nomor ba ka pen i ya ka jing jensur men sim la ban ong ba kum ki baik baton hi ki ai kata kaman sim bat ki ai kata kati kadiang kati kamon ban kersanya phi na do na man sim ti hatu kane ka kam jong phi ka ba phi don ha ka bai de bat ka rwai ka sio bat ka tem ka put tanrai kadai ka ai ka ba phi laju angnot man shwa kum namar kum ba phi tho ba hadir ba phi i gini ki parlong jong phi ki balaya perform ni ki balaya tem ya rwai hagi bai pat kerensan ha ka por wat ada phim pat ya don ha ka bai ka kin hon ru han raya hatu kane kadai ka jing angnot hi ha ba phi ya kli pertho i bai ni bai kadai ka jing angnot ka ba ma phi kum ka kin hon phi la ya angnot ni yo don le si ta i jing sngo i ba to ban supen lut ya kapor dengan ya le ban penyadai bat kene kin hon ni ha ka boy dei bat na kalyang ka jonga ha kapor bangadang late school nadu ki class 2 terter hadu kat ka banganda poi hi ha ka ban ya seng lang ya kane ka kunhun ha ka to kapor men bangadang don kumba khandai si posnem ha baginong hikai ki kli yang phikwa banlong ayu ka jawab jonga ka long bet ngakwa ban long tau nong yalam jong kanur kanu kan huan kata kadai ke jawab ko bang ju ayaki tiki ki ailat bah kenyanga ban bangan ya simbenta hukum ki match pass competition ada don ke singing competition ye kum to school nang ta ki poetry recitation ye ti ju ailat baja khmat nang ta hakapor bang adang song class 5 lene 7 class 7 class 6 hakitu kipor banga syong kumta kan te kawan kane ka Swachh Bharat mission te nakal yang jong ka blok ka pha kanya ka school bakan bu kita ki ambassador nakabantaban khmi thu ya ka jingkhuet jong ka school te hakitu ka por kinong hikai na mar ki sngo ya ka jingkwa jonga ki ailat kanya ka ba nganlong taw we na ki nong yalam hakata ka banlong kumutaw nong yalam lane utaw ambassador jong ka school hakata ka por ya ka ban pet kami perman bahaya ka kuit ka suba chong ka school baro ka we te henrei kumunong yalam hi nang ta ngayo idea ngala banong but kaching ie jonga ya kaput ya katem tenrai kam dei tang narong nasla rei ka dei nadu nado nuot banadu namasiam ngalai don bentaru bat ka kenhuan tem jong ka hima meliam kata narensan ki du halia hima meliam te hakaba ningkong ngahi la jong shimat
hakapor mensuang acu sngotanat ya kaban let pawar keleng ada way na kiba cu pawar pha ngatrai bun ki perlok ki ba pet ya kene video ki perlok nang kersan ki parasnong ki parathau ki yo i bat kitip yang kum way na ki nong pawar namar ngaju sngotanat bha ban pawar today hang tu kan ya dan ti ngaya kendu nengkong tamdu i ba nastarwal ni hebret ti por dang don tang ba saus nem ye ti tem ya ka bom mari ngong ne khna oi nang bha ban tem bom dei ti ka ei pat ka ba penlong yangi ka ba penlong yang a shimet bangan sngo ba ngadon kam ya ka kenhun ngasngo thu kan ladanga nang pawar i nang tem bom tang ka ban pawar bar ka bom kam sngotanan kam sngotanan te kata ka cingkwa jonga ban seng ya ka kenhun lane bangin ya don lang kum ne khrui kum ka kenhun kam dei ba shukwa tang narong nasla ban ong tang dep kane ka mekhalia ka talen la dep em kam shim la dei kum ta ringi da wanda ka wei ka sur bat ngi da don ru da ka jingmut kum ba ka tien phira jong ka kenhun jongi ngi ong na thamai kamen wei sha kamenta jong kalawei tengah tharai hangta phisngo thu khandiat ladang ya ye stumbo prakhat jong kata katien phira jongi kalong banna katai ka thammei ka baki men kulong ki jongi kila dep ban IT ban diangti kila dep ban thesei hangi kerhai katne kaspa jong ka riti ka dustur khamtam hakaput katem te mangi kum kamenta ki balongkan kamenta mangi ki samla ki balong kamenta ni deban pendon kam kan na ka benta jong kalawei ka bomot na ka benta jong ki habaret na ka benta jong ki para ki persa ki jongi na ka benta ki pateng ki pakit ki jongi ki bandangwan kani ki cing thmu jongi kam sim lakut no tang komne hanrai ni ju yakendu na ka por sakapor habadon ki bakhot tem kum haki lempung shat waking ki badon ki bakhot tem hakum ki we ki benta ki bakhot ai jing hikai ngilaj hikum ka kenhun bat kam sim la dei kata ka jing perkhat la ne ka ba ong ba kum ba phi lakli menne kam sim la dei tang ba ong ba ngin penlot ya ka por jingi hang ne namar ba let's see mo ki babun ki penlut por ka basang situation em ka thnrei ka jingdon jong ka put ka tem hangi ka put ka tem hinga thrai haman lai wei pi wei perlok chingi ne kala long do kala long snam nga bangan pep skor na kamanta man put litem ru nga kloi ban pep skor mar balai nga sngo ba kani kadai ka ba kongsan ka ba don kam bala da ka jingpuli kadai ka ba kham kongsan hanrei kani ru kadai ka ba kongsan bala da nga ngam le manu ban le ti nabaro hangne hi bun ki bala emja na kaput ketem na karwai ka siaw kani kala long ka weiru na kalat ka ban krisyan yangi tingi snuthu kan badai lada nangni menta ngisdang ban nangni menta ngisdang te kamut ter kanang ya beteng kan henrei kumban suang no lada ngimle lada klem persyang kumno kan nyenang kumba ong i ma heading son renta tiang lada kamut kasuk benang ladangi persyang henrei ladangi klem nang ladangi klem persyang kumno ngenang tedei hangata kan kata ka jing i jenga ke conga kumta harengkat jong ki kenhun hi baro khot kan ni wanda ka wei ka sur ban lum ban ong tong ni le bad harengkat ki rules lane kita ki kendon ki bang ya bu bin pa bin ha ka kenhun ba kumno ngin pensyong bet pensyong renti ya ka kenhun but Yamentahi ngidang pengkrek syacat sakman baka kenhun jongi ngin ya penlong ya ka kum kawai na ka cooperative society ya ka bang nala syusyu bantrei khambha nak benta ke emlang salang Jasnotanat nando mene na marba ki sembok perkhat ki ba phi la pasat ki long sha ki bakit jingmut ke bat ki bakhiar odo kata bat ka banga sotanat ba leng ba ka jingkeren jong phi ka long ba phi la sai ki kintin ki bangi
haga ni kejuk ke benta ngalak ban ong ba i kumbang ila jen klet no Henry leng ba ka jing keren ke jong pi pada ka jing pen sngo jong pi sai ki ti kenten tan rai ki ngalak ban ong tingan na sngo hun shisha ban sngap dia ka ni ka por kam long pada ka badap bat ka balong biang ladang ngim yo sngo na baro ki khot jong ka kin hon dia ka ni ka por nga kwa ban bu ka jing keli ka balong ya baro ka bakin thup lang ya baro tingan sedang iba tei dei batai mo dia kene ko por ngan sedang ban keli pi ko ke jing keli ka balong kin thop lang ya baro bak pisngo kumno ha ba pi don benta ha po kene ke kin hon ha ke jing ya linti jong pi kham tam ha ka ba pi la yo nu so jong ke jing job ling ba kene ka ran san yakob meg hai la ko talen ke ei ka ba pi dang ang no chu ban le ne ka benta kene ka kin hon bat ru manang penyar chu ya ki thap nyang jong kene ka kin hon te hoi ngan nadu ka nomor ba nadu ki senam ki pakaman syai la sedang ka kamput kamtem te rang makla du senam marachar khat lai te nadu ki por adan ta kajing long kajing terang mo cipan mengalong kum unung nong tem nong pun te hoi tu ki por te ka ba e pa yang ka long bang ngamdon ki nong yalam ki babiang te kapan nong kong te dari ba i perlok chungai tai samla ban syai lang mukim bat i Dr. Banyo ko lang nombri benar de po sinong semen de maki ki ba nengkong ala bonong ki ba la don sya kata kamen sim ban kerjaan yang umdai tang haka put kata mre ki ba pun ki menta wat ki ban thoi ki phwar bat ban thoi ki chingruai ro katu kan ki chingruai ling ba ki chungki ba ki ngayu i ba ki tho kum tu ba ki shim kum tu ba ki batai kum tu kata ka ching sedang te kata kaya ski poski nakawai ka snem syakawai pat te ngala chu shimata ki bun ki program omde tang barki program ki baret bat ki bahe ngala bodong te syaban poi hakani konhuan ru ngala don barki ba ki bun ki musician mo ki ba ngala chu dan manta banyak tem omde tang ni shlong wat ki wei ki celaru te habang lapoi hani kan huan pan ngadap da kacing ngau sorong sibun namar ngidon kawai ka kathong ngala bonong ba ngidon kata kathong bangin penne ban penhe ban pensa yaki jingput jingtem tanrai la jong kata kadai namar madu mensuaru ho nga amdei panganang tangini ki jingtem ki ru jingtem kung western ru ngasai persang hi banang te Henry ke bakam kongsan pada yang kemak mesim ke kam ketik pada yang kolong bangan ban pencana susu yang ini ki jingtem tenrai di habalang apa kan ikan huan pan nama gidon mi kacu katong ban penek pesa ikan ini ki jingput jingtem tenrai di habang arung kan ikan huan ngandap ka jingkemen di omdai tang mengikut patang kan ika mo kan mengila job ini competition Henry bengin nang pencana susu ba ngin pen sapriang saya ki wei pat ki para samla ki hebbarin ki badan syak ta kacing terang bangin nang penhe bangin nang ketiau iwi pan to ko blai shibon ha ni ka por pa dingin yo sngo sana i hebbarit jungi ha ni ka por ta ka ka ba pi sngo ha ka ba pi la yo ka ni ka lat banya don benta po ka ni ka kin hon ta kendiat skentin ar kentin ki sembok perkat ki ba pi don man pan sngo ko blai shibon pi ba ka cisngo cenga kalong ba ngala sungkman ban ngala sungdap de kecingkman sibun bangila job ya kaneka kunhun lasrada bangila job ya kaneka kotalan season 5 mo de ka cing yorung cenga sikane kunhun deling ba cing hikai ban nang tem da i men arkmi cenga i akbar lang senteng dahar ngayo ban rung sikane ka kunhun de ngidai ban bat ngik kunhun ngidai ban randin ngidai ban tursyprang ngidai ban penek pensa ikane ka tem keput tenrai kasi ban ngidai ru ban kenmau bat dua yu blai bangin longki ba dap daka cingkman ngidai ban dan haka mat kepat ke basat ke baklan kumbangilong kumne menta to ko blai shibon so tenat ngaramut ba kidang dei ki hep ki baret tambah ka jingkren pada te kam dei sure ka jingkren gom ki hep ki baret ki la khamyar kata ka perkat pardang mo so tenat ha ni ko por pendingin yo sana iwei ngai tharai ini ide i member ni khot jong kata ka kin hon belong kena tam mo tiktok ka ka ba fidon ban pensngo ha pring jong ni ko por ha ka be ka to ga jo ka jingkeli Kulai piba kekerteng jonga kede nas tarwel kar pengwar
Ngasang ngasa apa melim pom kanyu. Ngadap dekat cingkeman. Bangala ban yop rung hakane kunhun. Bat ban jop ya ka mekhalaya kot dalan. Te nadu dang saus nam karta. Ba ipa iya chunga icu ikai ban tem yang ya ka bom kaksing. Te ngacus ngutenat ru. Bangan penyat cingmut, penlet cingmut banang tem yaki. Te andang ladap khalai khat saus nem mentah nganang bat bantem ya kedui tara ba super syanghi kumtu malumala bat andang lai kendu ikini ki perlek bat ngan senang bantem bahaiki to sotenan namar ba phi kalong kum ni lada kejing hekai hina yeng kilong ki ba biang nei ti compare la kata karta karit na kaheru regi jingkren padi gilong ki bas shock bat ki bas ngotenan ti khobre shibon have am tak ti jingkren jong pi bat ngangai skam bala magi jing hikai jong i pait kum pila ong dai i bala hikai pi kum no ban tem ka ksing bat ka bom ti ngangai skam pin perto ye kini bat pi pin nyai penek pensa ki jing hikai jong i bat bakan long ru kata ka jing hikai ka ba pi pade pin ai pateng ye ki wei te kini ka por ngi osngo pade se i samla cái meban mai samla meban cái ga bafidan ban ong ha ka bete ba jing yona jang pi ban rung chapo kani ka kin hon Ti hakani ka po nga kren dak tin snong mo nga sukumen ban yo rung hakani ka kunhun. Te dap dak cingkimen ka ta hain mo ndi ka sien kong banga yo tiam ro mo di lembah cikai chung badeng chung baret Indonesia ban yo rung di kunhun te hadien kendu bagi akbalang habade be mesti ngadap dak cingkimen mo ban balayo jaga cingcom tak tai kulesibun to khobre shibon ta kani ka por ngin pai pa de sia kini ki samla ki basong skadiang jonga ti hakani ka por ngakwa ban bo jingkeli ka jo ka jingkeli mdai ka jingkeli ka per ya ini samla ibalong inong ruai ba shemi ka benta ban nong inong ruai ta kai ka jing sngo jong pi ha ba pi yo ya kani ka lan ban long ita inong ruai bat rupanya don benta hapo kani ka kinhon kanung adap dak cingkemen ka bakrawi kumbangal dep ong ba ngalayo lat ban yadan bentalang kan ka kinhun kan namar dealing ba jo kan kinhun ka ba kibriya yang la ban ong ba kila kham tip kan yang bang dei nong ruai ti kita ke baro kalong hi ba ka cingpenya jong ulai trai kan rat hi na jrong ti ha jing akwai dei ba ka jing job jongi ha ya kanika MGT hanga kum inong ruai hi tingos ngokum ba kanang ai men sim shu kenyanga banganang treshu tam shu ban pinmi shu itak jing ruai banang ya le shu kan banang wat benia hakanu ka benta bangaduna hakanu ka benta ka banga ngabiang kan ban job ya kanika MGT ho item dei ka basung re deling ba ka jing yarap kum bol ilong i presiden jungi jing yarap jung i Desmond Sun ru ka dei ka we hi ba ila guide ha ken ngi ilong ba pidei ban le kum ta pidei ban le am ta nang tai we i dan ru i we i sa renja no nong kan ri ru ila i guide ba ken nga ngashi phone be ing ong asa be kan ni ka long kum ta i ong pe fi pat long kum ta fi ha le ba kum ta ti ngai ku blei ru kan i lingba jo kan ka MGT hi ngasngo komba ka dei kata ka jing ai men siam yang kan nganang la shu kan ban le ha shu ha ki wei pat lingba ka jing bishar jing no bishar kham tam le kadang kan mau ngadang sa du ha jawi yang ya ka jing ya gitu kinong bishar jo ha MGT kan de lingba jong ki kan sala kan banang ha shu bat lingba jo kan ka MGT hi nganai le shu ban tresh tom hulish kublai shibon so tanat ba pi pila ai borom bat pi pila nyo ki ba pi pila yo jing hikai mo but ka jing don jong pi hapo ni kin hon ka long ka wen ki lat ka ba pi yo ban pun sngo bat menta ko ba pila ong ba ki pat ba ki las dang ban i tho ye pi bat ni ngai scam ba kum ka kin hon hi baro ka wei pin long ki te ki ba nang shai nang thaba shu kum ki te ki klor ha sahit beneng mo kanang balang bajong pi kanlong pada kejing bentoy ki babon balang ti hakani ka por ngin yo sngopat sana i samla i babot ba ka ka ba pi sngo ha ka bede ba kejing yo lat pa nya don benta ha bo ni ka kin hon ta khan diat lingkot ki jingkren
Tian kong syam ngasong ban aingu yo boleh try kenrat babu babenta ya kalong beriu keman beriu harangkat kasap kapong yang i kibadon hapne jong kene kameram ong sim ram ong ti hak menengkong hi ngam hak pol khaman shwa ngan yathu ipi bangam padas mutanat hirup bantem ini kacing tem tanrai batam ban smol ngam da kham mutanat nei de kacing arab kacing pelilar kacing pelenti jong kene paralong na po umprop ini na paralong po smith kalau penong yang bangan iet yang kini put katem tenrai but hadian kata kani ka kenhuan asdo kadai ru kenhuan ka panengkong ka cing im chonga bakan dai ka kenhuan bangan rung kum udkhot chong kani ka kenhuan de dai rong ba ka cing plelat ka cing plelenti chong baro hi kini kit khot ki bran hangni te hak bedai ba ka MCT kan dai ru ka sian ka panengkong ha ka cing im ka chonga ban net chi competition but kadai ru kalat ka ba nengkong yang ka cing im ban poi su kani ka thong chong cing chop tinga som ai khuble ya kini sek parok barok hot ke berkesan lem yang banyarap hak bedai mat kaput ketem tenrai tangitai dan kong ni syam ngasngoban ai ngu ya boleh terkenrat ubala ai ngi kamet besyat beklain hakabangi la ban ya dan lang kumbangi dan mentabat kumcu ya kini kinolom kubur la benong jong no sanhima kiba lengba kani ka khobol kiba phi ban wat ya ka jingtip ba ya dei ba kani ka kunhun la sudo kalong pat ka ingin ka jing amen siam ya kire dong sap ha kani ka jala ka jangi te nga kerteng te khamlang kharumnuit bat ngalong member jong kani ka kunhun la sudo ha ka jing ya lenti jonga ka ya dei bat kaput katam kadai nado u araja khatsau bat kabala pelong yang bangan rung ha ka jing mut jemperkat bat bangan iya ya kaput katam bat kala long do long snam haduk menta kadai lengba katai ka ying sat ka sunan kadai ka wei ka ying nyam ka ba baro ka ri thai kala ban ong ba kadai lengba katai ba kibrio kila ban tip ba kadan kata ka ying nyam ka ban penek pensa bat ka ban aji kai ru ha ba dei bat kaput katam ha ba kapor ba ngadang don kata ka jinglong knarit kapor ba ngaju leleng ba kan dikesnong improve terter hadu smith bat ka dei kapor ba kadan ka le nyam himak herim hang tai tenga ju yosngo ya ka sur tem ka ba ki duhalia ki ju tem hang tai bat ya ki jemput ki ba harukom ki ba penlung mesim bat pensyo mesim yang bat hadu ba ka penlong ketik ka mesim changa ba ka wei ka sngi bangan long wei na kinong tem te na sngo ban aingu shikadai ba lengba i wei na inu ka jonga ba kumno bangan tip shapang gani ka tem ka putra ita idei bana gani kisnong hi i rangba belas kamsing nong bri iba ai ka jingkai kuno ban nang bantem namar ba de ka jing pralenti jong i bangam ngantip ku kai ka sing kanu ka bom katang muri bat lungba ka jingkai ka jong i bat menta ngala la bandong bang de we na ki duhalia habai de bat ka himak herim te kalong ka ai ba sungtanat namar ba kani ka jingwan lum ka jong phi kalong ka jing ai men siam bar ka bay dei pat bar kani ka kenhuan la sudo ka de ka sien ka ba o ka de ka jing im jonga ka de ka kenhuan ka ba ar ka ba ngala don bat yui ki kenhuan nga dan bentalang bat kani ka de ka sien ka kenhuan ka ba ar ngala banong bat ngapen pau ya ka jing sukmen ka ba shikadai namar ba kani ka kenhuan ngibun ki badang kena mau badang ya haplota bat ka ju ka jimut ka cimperkat na menta ban ya kentiu ban ya samlam ha bayadai bat kaput katam te ka jing themu ba ka thong jungi ha kani ka kenhuan ka long ban ai men siam bat ban kentiu ya kaput katam tanrai ba om bantang ban syukut no ha ka tu ka lempung ka ba lani ka rensan ka ba he ka ba penyat da ka mekhlai ko talen henrei ka thong jingi ka long ba nginang ai ka jingi kai ka bapura na benta ki long dien ki mandien na benta ki konsam la jong ka beri uhnya trap ba ki ru ha ka wi ka sni ken salong ki khlor ba phnai bat ki ba tenshai na benta jong ka ri ba ka jai ben riu akumta klushibon ka kerteng changa dai se bolang do nomri te nga shong sa amprum ten kong syam ai ngu he blet trai kunrat he bol ayang ya kamet ka phat ka basat baklan te na kalyang changa he ngamla ra klem da pen sungo mo ba ka kunhun chi he hasnong ka don te kata ka long ka su sia u long shwa ban dai lengba ka chin yo msiam lengba
kita kinong yalam kata kemut iblas kem sing nong beri ibalong inong yalam cok kata kenhuan te ngila pat benjo kanai kalat kabu menta bangin ko hadu kanai karensan kum kami khalaya ko talen nakam ta kala sodo te ngem nga kem dala ban ai kuble ro ya kinong Kristian kiba ya kenhuan la sodo kabangi la ban poi sadu sakanai katong tang kata Kublai Shibun bangi la yo sngo ya ki jing sngo bat ki jing mut jong pi ki ba per te kani ka por pa denga kwa ban bu skoi pat ka jing kali ka balong ba hatu limba ka jing job jong pi mo ya kani ka rensan Yakob ti pidon ka jing thmu la ni ka jing mut pa de ba pin pen mi ka jing ruai ni pin chna pin tho hi ki jing ruai Kublai Shibun ya ka jingkali ka jong pi kalong ka ikai ka pas ngotenat bat katahi ka de ka thong ka banengkong te kendiat da singan chimi por marsen job ya kane ka Meghalaya Got Talent om dei bangi kalon reilong kat kum ka ching shisha hot ka prize ka bangi yo kalong arlak tengka tengila ya perkhat ba kani kepisaon le ayu pi nuksa teng bun sien kani kalong kum kasap ka phong ka ba ngingi yo te da kani ka jing yo na kani ka da kani ka bangi yo na kata ka jing job jengi yak sap ka phong jengi ngil chu perkhat ba ngapoi kata ka jing perkhat ka ba ladang ngin ya bam ni ya penlut kalau long kum ngi bam ya la ka jong kasap ka phong henrei ling ba jong kani ngi don jingkermen bangin ngi kwa hiru bakum kenhuan ban penmi lene ban thau yek ta ki jingroi tenrai la jong na ka kenhuan ka jongi bat ngatharai kata kan urlong bat kadang ya ji himanta sa khmat ya kha ka bai dei ban penbit penbiang bat ki lairek nang ta bat ka rukom put rukom tem hak ka bai dei ba kane ka jingroi ngatharai shen ki pat ba kan sa sakhi ya ketika jingroi jongi kum ka kenhuan but deiru lengba chong ka jengruai ngi la ban ong ka bangi ngi penmi naladihi dei kata kaman kampen sngotanat susu ye kinong kersan nomor pi la dangi syukut da ka bangi syukoba ya ka jengruai chengkiwe la da ka syukut tang mingi sulet ruai ki competition ngiyo tang kanam ka bashpangpor ngi la ban ong la da mentang ibad ya ka title chong ka ladu chong ka Meghalaya Got Talent season 5 tang poi season 6 la shimrigiwe tingi yo tang season 5 tang hang tu lakon tenrei la dangi penmi la ningi shna ya kita ki jingruai ki la jong ki original song la jong la ban ong dei kata kan ka ban symbolize la ne dei kata ka ban penithu yangi kum ka kenhuan bakate ka kenhuan kadon la ka jong ka jingruai bakate ka kenhuan pleng kam dei ka kenhuan ka ba shushim ne gi wei nri ka dei ka kenhuan ka ba pengkhahi la jong te kum ong hi phi ka kenhun jungi kan ya chakmat ban ngin pengkre ban penmi igi changwai om dei tang ka wei la ne ar ngin yai penmi kat banang mi ki por bat ki sngi kan so tunat namar mane phila ban ni ka benta ka ba ong ba ka bai dei bat ka pisa bani ka khusnam ka phi yo te hoi wala da phila yo ya ka khusnam ka ba he ngi la ban ong mo ka ba phem poi bat khat ti ka ba sngotunat pa de ka long ba phi klem pendon kam bakla la ni pi kham pi klem ya bha ya gani kapisa ha kata kerukom kum bapila ong mane ba ladangi le ha kata kerukom kamut bangila bam ni kata kasap kapong henrei pi perkhat janai pi perkhat jangai pada ba lingba kani ka song pisa la ni ka ba pi la yo pinla pada don kam hagi wei pada ki benta kata kalong man penmi iki jing ruai to habangi ongi ki jing ruang kwa ban bu kani ka jing keli pada ba hagani ka kin hon jong pi mano ba pen bit pen biang mano ba tho iki jing ruai bunsin ya ki lirik jang ki jing ruai ngajule manga nang ta hakawi dei bat ya kabangin ya pendap lang ita ibu dunate ngidon hisam la batis kemru baju yarap na kopor ban pendap lang idon ni bentai baduna la si kampen bang susu ngidon su i samla tais kem pat baro hi gitu ya jumut kum tu manga ngalawan ra ya kelirik hang tu ngala wan ra ya kelirik hang tu ya kabangin le pet kane kumno ka biang na em ti itai la ong ho sotonat dakala biang ila ya bat henrai baro ngi a jingmut
berong ya jumut hoj ke babun la sing ala banong prapu persen nga kham shimti manga ya ka ban penbiang namar ngadi wi ni ki ba snotnat bahaya ka ban tho jing ruai tho petri ban tho i ki power bat kum ta ter tapi dei hang ta hi ka wi ki jing ie chunga om tang ya kaput katem menre ya katho kataru ha ka ba ya dei ban tho i gini ki jing ruai ki ai baro nang ta ki donru ki advisor jungi ki ba ju yarap ha ka bidai ban pen biang ya kecing ruai kum mengila dep mention mene na du jong isa desmonsun nang ta jong i sarenja nang ta jong i ba ban sha gitu ki yarap hi ka ban pen biang ya ki lirik jong i hapo ka ha ka bidai bat ka kenhun ka jong i hangno badang duna hangno balatam kano ko bapalat kum ta hi kemud kiru ki pen biang lang hi ka tasong tenan namar ba ngalak benong kelum lang ya barok ba pi don yu nong yelam du presiden uba don ni kata kajing i bat kajing shobi ban long tong nong tho ya ki jing ruai ki poetry ki pawa ti kala long lupa kata ka kabu ka ba ong kumno ka kabu ka ba shajenga si shakin na marbalai ba pi kalong kumni kajing tho i ki jing ruai teng kalong ka ba henry pi hab ban da long ki beri ki ba ngam jeleu bat ki bayar ke jimu perkat ru kain te pi la don lupa yu presiden u balong nong yalam jong pi bayar ke jimu perkat bat u ngam jeleu ru habat ho iki no ki poetry ni ki jing ruai tengi smutana cisha ban yo banyak keren bat pi kum ka kin hon la serdo akani ka por tingin poi skawai pat ka benta jong jing keli kalong ba ki jing kersan mo hakabai dei bat ka jing kersan na ki yeng ki sam jong pi baro hang ni hatu pi yo bhanya ki jing kersan namar ba ngitip ba kumbalaya keren menen do basdang ba hapo kani ka kinhon ki don ki arhima ke hima khairim par ki hima melim ti napdeng jong piru ki don ki basa sha melim ki don ki basa shanisha ka shnong smen ti ki don ru yol asi ki don ki wei ki benta ti hatu kajing ya be apor jong pi ban ya practice ne bani hikai jing ruai hatu kani ka penlong ye pi badi ki bahing asam jong pi ban ajing kersan bahaya pi ne hatu ki don jing thot ni ki don kita ki jing benyau ne kajudon pi ki jing ong kabong ba habadon kamon hangata kalenti kadon ban long kita ki artis lene ban long kita ki norwa ki nong tem kadai kamon lene kata kamala di kabangi iwei pa iwei ngidon te hakabidei bat kata nga shimet mo hala kacing jam changa shimet kat bangim pat job biye kaneka Meghalaya ko talent la ban ong nga thrai bun na boro hingi ki member kilai benyau syahir masakawai bun nanging ide na kilong yeng lo sem ki badruk ladangi kham be than kaneka pul katem ru kumun songno hak to ko por ngilet amdan chimi ngilet be dakapan be na yeng pan be na yeng te tang ki bu jing keliru mo kumun songno ngi hamaliem email long mis ya teme min ya le komta kania kaban mi peleng aju ban kang en kania mi la shi la tip komno kam komno pi khendiat namar ba kikme kikpahi kumun songno bun sien om chudon u lane kata kalong kme lane ulong kpa ya kikun ban pendu mensiam Henry kata kacing ong kacing kenhiat ke jongki kalong kuman pengkendet ben riu yangi haba ngile ya ke ngi de ben le nadu kuman sim de nda haba kila yo i kan bangi wanra ya ne kanam kacing job ladang ngile itu kan mei mentangi le yo kon ya ka Meghalaya ko talan kila supet yangi kila lengo are kumno kumta se yo poi marsen job marsen pun om de mangi bakmen maki nang kong ki kemen namar balai ki juong na em bala dakat ukun syak no ek kemi om menta amdan batip ladak ki briu kitep ka kerteng chunga akbar wei ta akbar ningkong kenong ukun katau kadai u ksiu kata tika nam sniu ka nam bah kala chak kemi barbor kalong karap chot iki khun karap chan ka thai pisong thu katrap kabla chot wala dak kabla chot sakana konuru syaka bet Kemur kemi kalong kum tu karap cat kabaka bet ye ki khun kabakdop bet ye ki khun wala da kemi bapli kala cat rathai ha ka jing sya kren jong ki babun ki balang ngasngau ba
ngai khublei shikat dei ya long kami long kpa jingi wei pe wei hot kala dei shisha ka jingya lenti ka ba phi ngi wan nam liam ba barbon ngi wan practice chane shapo prop plane sasmit ngi wan ormasiu jo stai ngi wan nang the nam liam barbon ngi chuan da ka skuti hak tu ko porle dang kriat ba ka jingle bat ka mai mariang ru ka dei ka wei hi ka jingle bat kata kapor ban ya be sane ru ka dei ka wei hi lor nang ta teng teng ni don test la shai don exam la shai competition ru la shai lem no hap teng king kli te ka jing khon jingi ka hakane ka me khala ka talent la ne haba ya dei bat ka practice hi kam dei ka kam ka pasuk tingi be nang thi kum tu nyo baje nrio baje bonsien ikong dang dap trei dang dap wan chaka trei ba i hika school artat te mangiru ngi let pulis hasor tingi nang wan hieng kat ban dap khra dap krumil chong dap puli kon dap thok kon itul la miet ka por la poin nrio baje nyo baje bonsien ngi poisine ngi practice shikanta ar ta baro hangne ki bay bangnya sudah nyaka ai we tak la mir la poch khnaj phobuche barbon ngi poyeng kom ta be ngi thia teng ngi ju yakran bad i kong haba belong vocalist ngi yong ngi te mat ne ki khun khatdu ma ne bun gi ki khatdu yo te mat ne ki khun khatdu te la long palat chapi mar balai ngi poyeng ru poi miet ben rong ta ngi thia rum lap sung thu tang ngi don exam learning ngi don test hot ke me khala ya ka talent ke jupen long kham sngi mo ngi don exam ngi don test dingi one practice ne common step lap khi ngi thia ru tang ngi thia ru tang kata ka dei ka jing shisha ki ba be bala ru tang ngi thia re re damiet pala ha prakhat tang la sung ngi ru tang la ai daw me ki ba pli ne la ai daw ni la sngo thaj wan man ta kamien lem no la sulong kom ta tang set khmut ru la yo daw no ba la thaj practice menta kamiet bla long kumta la kam kumta kene ke jingya tv kolong ka bajuat ka ba ahdu kata nrei to kan mau kan kumbangi ong ba kikme kikpa ki de ki blei hasla perthei nrei kan mau ba kumbau bana jrong shim ino ye ki jing thau jong u hangne hasla perthei kumbau nong thau u khlem shim la ino u khlem la isra ya kani ka perthei wat ye kitu ki balale persha ya ka an kanun kita ki kendon ki bamau ulapha ki balale persha yo u khlem shim la eno kumta ki kme ki kpa jungiru ki khlem shim la eno yangi hanrei ki bapli jar hala ka mensim ki duai namar don kawei ka poetri ka bangatho kata ka poetri ka dei ka jing ye ime ngaong ba ngampat chu sngo watang shikenti bakin ong khun nga iet yapi henrei ngi sakhi lingba ki kam badai mano yang i ba itam lat na kikme kikpa shimla don mano ruban iya jangi kikme kikpa chong badang kimla ban iya janga kum ba iya badang kikme kikpa chong balung kimla ban iya janga kum ba iya balung kikme kikpa chong baret ne chong ikong habang ne kimla ban iya janga kum ba ki iya jeki tedai hangata kan ngis ngothu shai wala da kim ong re nga iya jepi ne la don ne ba imei chung phi ki ong nga iya jepi khun si kan tien ru phenam pat yo sngo na dru bangila ya hi ngila nang hi ban kren mei kren pang la tep hi ka badai ka balaj imei paim chu ong re khun nga iya te khun phi ken tem ba rei balai ki temingi ni so thu ba di ka jingi ladangi pang maki besumar ladangi cak miat chengai balai kata mempat ya poi lada kini ki don sha meliam balai kata mempat ya poi ki kloi ban phun ki ap yeng yengi kim khang yeng kat bangi ngempat rung te dei hangatangi ngothu pa ki kmi ki kpa ki ladei sisa ki nong kersan ki berat pa ratsan yengi iwei pe iwei baro lada khlem ka jing don ka jong i ngi shanungin mi tingiru ngi buram ya kata ngi iet ngi kongo yaki bat kaba sngotanat kalong ladang ngilaj hayyeng jeng barit ngi buram ye imei jeng barit kum imei lajong lada ki wan hayyeng jonga ki buram imei jonga kum imei lajong bat kum ta ter habangi kendu yaki kme jong iwei pe iwei ngi buram iwei kum nyala ki kme lajong namar balai ngi don hakani kunhun ngi long kum shipara wei sngosi ngi teblang baar komen ngi teblang yo banya komen lang kata phi teng komen suang no i don i khwairet i chong mo
Omla ban khot gi bahyang bar khot jan rai mangi kum kon hun ngi poi te kata kan ngi sungthu kan ge jinglong si para ki kme ki kpa yangi ki yo I ya kata ki krishan kan yangi hoj bala da ka jing ya lenti ha ka jing practice jungi kalalong si sha ka ba hadu kata wat na yeng ru tang tang ki la ong he te kham ya ya anta no namar perthai menta te la tip hi ma te kham ya ya anta no ka ya ka yang te rai sngot nat pat bat sngot komen pat ba Bana cerong cu ai dau thalapi ngiya je kalenti ka badai uyalam ha kalenti ka badai la dangi ngi la ya dakan riang takamot uru la phai kan riang habala phai kan riang ubriu no bele takamot kachingjat kalawan So tenat sisa na mar balai ba pipilong uway niki nong yalam bapangnya nong mo na manado meneng ila ni biya song ni ngila shu ngap ya pi bala bangi ngap ya pi rum dai bangi ngap bangi long tat Henry kata ka jing ngap jongi pada kalong ka papen mentoy mo ti kabyang kalong sisa ka ka pas ngotenat bat ka baha ka jo ka poro kan dia ngan ban ha ka bede bat ko benta ka ba phi ong menen ba ki mi ki pa jungi kim ju ong ba khon ngi e je phi ka dei kim ju ong namar balai kitib ba lamba ka ktin yo le si ka mede bat ka kam henry bon sin ka por ki pen i ka kam ban ka ktin dei ngakan mau ya ki jing yalam la ni ki jing pra inti jongi pa bat i meiru Kim Jong khun ngai je pi Henry haba ki crunch ki wai pat ki breo ki ong ba ukhun lani ka khun jungi kiale ki im kata ka chin im ko pat bre te blai tenga thrai ki me ki pa jong phiru shaki parlok jong ki ya kren kum tai mo namar phi kum ba phi ong mane haba phi ya he klenti ka ba dai u blai ru umju kan ria bat umju aila iki ai basni ban jalong ha ka chin im jong phi mo so tenat tinga nga kwa ban ai khublei ye phi na mar balai ba pada hapdeng ki raidam ki ba phi kendo ha ka jing im kham tam ha ka bade ba ka jing practice ha ka bade bat ka jing ye kendo na mar na ka wai ka thain sa ka wai ka thain la ban ong phi klem ya don kata ka jing snyo kho nyo ban ong ba mala thain na mar ba kala jingai palat yanga di kani kade ka ba kum ki samla phire ban don kata kam se mo te ha kani ka por pa nga ko ban bu ka jing kli ba ka jing ya alti jong phi kum ke kin hon namar ka por ba aswa ba fin job kani ka ni rinsan ya ko ka jing lap jong phi ba iti jing perkhat ti iba wan ba ngala thaj namar ba la nya paran ti ha to isat don ti jing pen shoi ti iba wan ba ong ba angan i no steng namla so ban peteng Malah jangan perat kat kumangan melim kat ngana smith update melim no one smith na improve long kum tadi ti pidon itu jing pensyai iba pensyai PM teng iba ong ba ela piang la kinno sange do ni ka group hatu itu jing pensyai jung pi teng isai pendu mensim ya pi kumno bon sin hi ka chudon de ka jing ong ba ngakan mau yang cingkren jong wei na ki rang ba itai de rang ba closing ling do ibalong rang ba snong jong ka snong meliam mawan khandiat na khublei ru ye namar deiling ba jong i bala ai anusi yang ngi kum kenhun ba ka headquarter jong i ka dei hang the hapo meliam mawan te phi ichu ong komno pa akbar ban kren ya ka ktien kumunong yalam ka de ka basuk na pning ki basuk tam hanrei pan simti ya ka kam kumunong yalam kadai ka wei na ka kam ka ba ba ngasngo thu hawang la ya lenti kadai ka jing sisa phi teng ha ka jing im jungi ka chudon phi bawat khandiat ngana ya sempel wat chi samlaru ya dom la tikna te ba la yakam ba iet la yakam ba thiang rei dang ya dom pat ka ba iet yu ba iet kadang ya dom pat
kekela badom teng tingi ha ka kenhuan ru ngamla banlen ni don ni kicing ya phoi tangba ladau tais kham la dom yang la itu balung la ong yang ai tais kham la dom pi belai pilek kum tai balung la mai ngila ya iet biang ngila ilong biang maaf la ngala bakla sang tais kham ya pi maaf kata kalong kum ta teng balung la le bakla iret ngala tip mangang along balai pi pilek kum ta inilah kalau lepin maaf hinga bakala sisa hoj kum kenhun dai kadon kapor tentang las ngungia la don long naki membuat jungi klaim dan nyotang la don kibang ngalas ngungia sisa bandon long kumne kana kala serdok dai ngalas ngungia sisa balai nomor teng idon beti icingnya phoi lesi kuman suangno ya bakala temo tamba henrengan ongi pi ba kumbang la cukran bara bor ini kentian ba bomba cloud day tang uta bom julai ai teh buan ni syam lenti ba bahatat andangi la bakla tini cing bakla jungi kan ba teng ngakum keren kum tai tes kampleng melong re ya ki wenganum keren shu ngila ya it biang hot kacing kli ka ba pi kli mo ngan poi kacing kli ka ba pi kli pi ha kani jinya lenti jungi ka kalalong sisa kata ka ai ka jing tenju ka ba cuat ba Henry hanga hi simet ngabat kumuta unong yalam hi ngasngau bangam dai ban pengklamran dalai ru ya kenhun balai dai mangaba pengkhodi banong tong ini seng sa ya kenhun la srodo dai pad hi mangaban step down banong kenyo ngala biang dai mangaban kenran dien yo ka kerto sangapat harian tamaki kikren kata ongan hap perkhat baha tinna kata kadau ngabat ya ka jingkren jung melung susutam ka baong nang jur ka sasyo kata kanang dom ban job ya ka thong kata kanang skuin badai hangatakan badai katakan ke kentin ke bau melung sustam keren balada hapdeng kita kijing jenjar ke bakum ke kenhun iman hata hateng hoi keladon sisa kijing khamtam hak bedai kalan pisah katangin ya keren beda kapasai hak bedai bad kalan kepisah teng yong kane ke kenhun jung ita la sungutai namar balai om dan pisah teh ngin la chatu kumno teng la semjing kumnongin mi na yeng habai dei berpraktis kumong ping la semjing henrei itanat ngau tanat namar ngidon pat kawai gejing mut pakta gejing i jungi ni i ya kala serdo ngala dom ya ulung nga i ya kala serdo ngala dom ya badang nga i ya kala serdo ngala dom i kongret nga i ya kala serdo dangi shabalat ngila banya dom tang poi ha kala serdo ni ya i ka kelarong kan te kabor jong kala serdo kepen mau kan yang ni balai pengibu kerteng la serdok la dangim don ya kabakum kata te dei kata kekentian ke batek song yang ni dei kata ke jingmut ke batek song yang ni bangi don kum kata ke jingmut kan ya baro ba kapelong yang ni kekenhun ke bas kem bangatharai nang ne sakmat nginang ya scam shu nalor bangi la serdok nginang pen scam shu kata ke serdok bahkan juat benem don shu sendon bala ban betat kan kata mereka cing sengau cangah wede bed ita cing keli cumpi lasrdo mo kamut kani ka kinhon jong pi lasrdo da kacing i kajingnya hab jing mut kawai kajingnya long teli mo sunat bahang ka kerteng jong ka kinhon lasrdo ka bakit jing mut adu kata tinga ngai scam baki perlok jongi ki bapak ya kini ke video ro kina mantat ban sngap ki jing keren jong pi kum presiden bat ya baro hero namar baki long ki jing keren ki ba ngah ka jing imjo ngahi simet ngam jios ngo ba kum ki samla pin pro kata ka jabing bat pin ongkum no pin ni kiti pin bang kata ka kitin ka thli ka ba songkhia bat ka ba don kata ka nongrim ka ba scam do kata tinga ngai scam baki perlok jongi ki ba pe ki video kin don kata ka jo ka jing ngo ko manga ngas ngo te ha ba dei bat kata ban penyadai ya kata ngakwa ba pi kum ka kinhon pin ai pin pasat ya kata ka kentin kentu ken pham niki kentin ai mensim iki perlok jongi ba pe ki video na mar bangitep ba hapo kani ka jela ka jongi ba kum ki khun jong ka bri jong unyo trep nyoskum ba nginyale ban penek pensa ikini na mar balai binga teng kum bangile ih kani kecuk ka menta ngilele ban bot teneng iki jong nongwei hoi ngam ong ba mlong kalong tang ba ngim dei pada ban penduk ya kata kalariti
Lani ngimdei pada ban penduk ya kataka kataka jinglong tenrai kabala hikai yangi bat kabala pen kham hangi mo te ka jingkeli ka jonga kalong hane ka porswa bangin punkut kani ka jingkeli ka khaddo ka kata ka jing ai men sim na ki kentien kentukan pham jong phi na ka benta ki parlok jongi ki bapet ya ka video kamlong tang na ka benta ki khna samla ki khna rit henry hado ki bala he lasan bat ki birang baru ka joko por kadon ka jingong ka jong ki wei ka itnat ka jong la jong ka khampalat te ngatharai kumeng la kren du meni chakman balada manga na ka kur ka jaj senteng nang dhar ngan le kam kmi ya ka badai na ka kur ka jaj lingdo nang bri ka to ka briu lane ita ilong kmi in ang lengo bad inam pediang ha ka mensim ka jong i wat lada ka kentien jong i ka ongkhun yanga lane i ongkhun yanga pi ka kubor ka bang adon ban pasat sapi iwei pa iwei ki bapet ya kane ka cingya keren ke jongi ka ba minta kasngi hapdeng jongi bat nong san hima te ka kubor ka ba kong santam kalong ba kenmau kumba pi wan long briu syakane ka slap perthei ban kamai yala ka hok ban im tep briu tep blei ban tep ru yala ka jong ka riti ka dustur tip ru yala ka jong ka bha bat ka benta ka ba ki menbarim kila IT hanga badapi iwei pa iwei ka ba ki menbarim kila bsu ha ka jingmut ka jing perkhat jonga bat jong phi iwei pa iwei khlem da nyo siliang bau dei bahe khlem da nyo siliang bau dei ubarit ngin yang ban kentiulang bat kum ki samla ngan poi ne ki samla namar ngi de ki khun samla ngan poi si ki samla ken mau ni barabor ka judan ka tien ka baong ba ki samla ki de ka lawai ring sngo ki rirang ba hakane ka juk ka ba menta ki lapenan kam ya ka kentien ka baong ba ngi ki samla ngim de ki lawai ring de ka menta te kum ki samla ki ba de ka menta ngi de ban perkhat bat sandur ban ngam jeliu ba bahabangile ya ka ni dei banle haringkat ka tebriu ka teblei haringkat ka burom ka akor la ha ka tien ka thlien ha ka riam ka bet ha ka let kawan ka kren ka khana ni dei banda thau ni dei banda wo nim dei ban supasat dane susata amadei lada phi shule komta phi hab ban kanmau bah ka jingim jungi kibriu don artli ki baju ya yat rengkat ladangi ken ha ka jinglong kan thei don ka jinglong senrang ladangi ken ha ka basniu don ka babha ladangi ken ka bathiang ka don ka bajau ka don ka basat ka don ka bajala kumta kan ngidei ban tipru badon artli kinam kata ka nam sniu bat ka nam bha ka ka baphan ka baphan ai ya ki kmi bat ki pa ki jong phi ki balong ka man wei ki balong ka man nor ki balong katai kabala dep ai lupa kibala dep seng dep dang na kabanta jonga bachong phi kabala hikai yangi kibala pensu thiet yangi kibala ai yangi nadu ka longren yang ka manren yang kibala ai kibala these kibala kerku kerdo alor chengi kerhai banyo yakani ka kumbalong menta ka kaba maki kila bensyat bala pengkhamti hangi kopi ki khon samla ken mau ba ka ka ba phin ru na ka benta ka pateng ki habaret ki balong kan kalawei jong ka pateng ka bandangwan tin na ka takadaw ka ka bangenle na ka benta kalawei hatungi kwa lani phi kwa ba kalawei kan peji phi bakan ong ayu kitai kile kenmau ladau hemen upong patulun harum chingshong upara le ulaban pong harum khosio ladau ong kumno ibapat iba jung ipan ke kemehap sengam ladau hemen uai tang karong sau paralin uai karong jerngam ladau kumno iba apat ki hemen ki dei ki nonglam te mangi kum ki khon samla ka nginle ka ngin yalam ka ngidon ban na ka benta ka tai ka pateng ka jongi ken mau katakan kadai ka bangi hap perkat ban ngam jeliu bha hadu kata baha bangile ya ka ngidei banda thau banda wo
ngidei banda pej baha ngidei banda yaj bin pabin ngimdei ru ban kelen no ya ke ka bak syak sneng syak krau ngi iwei pe iwei ka bak kong santam ka bang kwa hi ban i hang ni kalong am mentoi ka sap ka phong ka bangidon am mentoi ka spa ka pho ka bangidon am mentoi ka nam ka bangiyo menta kum ka lasrdo ngila yo ngila job ya kata ka mekhalaya kot talent layo arlang lakmen lasngotenan ngikemen balengem kemen layo jenar lak te lakmen henrei ken mau kan ladang idu no ya kaburom bat ka akor lada kendu menta yang are da keren da kawai kasur lada kendu itai are ka keren da kawai kasur ken mau ba kopi ki samla wat kiu ya uskong wat kiu yu lang teli henrei tulong pat phi ki bas kem kom ki thet trong uskong bat ulang teli banam dan menu bala ba phut kal kan wan kan shube kamla banran tedei na kata kadau kan baken mau kum ki khon samla ngidei ban perkhat baha bayo syak keli ha kapateng bayo syak keli ha kitai kilawai ayu melale ka ei philale te kum ka kenhuan katangi pengkre katangi le ban ka ei bangin i kan na ka benta ka pateng ka jungi ban na kata kadau ngiya chakmat halor kini ki ei khendiat ha ka bei dei bat ki longkmi ki longkpa kopi ki longkmi bat ki longkpa to kan mau se to ai se ka por na ka benta chung ki khun ki jong phi bat sneng krau se yaki bakin iet ya lak sap kapong bakin iet ya katan rai bakin iet ya ka ei ka ba ki men kulong ki lale halor chingi iwei pe iwei sneng kraw lem yaki bakin ya ken ha ka lenti ka badai yo le simo ke cingkren cenga kan kta mat yong yanu ngapan ma pru kane ka por ring kren ya ka ei ka ba ka mesim ka shon bat ka dung namar ngai i ba ki khun samla jungi menta kida im ha kata ka jing im kabalong lingkar kaba ngim inot syu ban pej watang ki khman ngimla syu ban sngap watang ki skor mapi ki bade ki reporter man la kasni phi takhu ki kam ki basniu ki jinglin ki basniu ki langop te dei bale kacing tolat kabanung kong ngati ngakno sikikme ki khpa lada kikme ki khpa ki de ki baklan ki khun kimla lai lada kikme ki khpa ki lasneng ki lahikai na tu dang sitro for example pi sausnem lapen la jingmot ha kaput katem hadu banda he uye je kaput katem hadu banda he ustan ka jingmot khat ha kaput katem yangi ru iwei pi iwei lang la dala sneng la kraw na du badang red ban im ban san ha kalong briu kaman briu banda tip ringkat ka akor tip briu ringkat ka akor tip lei ki khun samla ki hep ki barit ken im ken san lenter ha katahi klem don kanu kan te henrei lada kum kikmi kikpa kiklet no kan kim simla aipor ya ki khun watang khandiat ru kani kan kta sikadai phi khandian ngan poi hakane ka phang ka khubor ka bangakwa ban pasat kalong ba ngai ka jing ni jong ka social media ka jing shit ham lane kata ka jing kiu kon san kane kecing penekam ya social media kala kata sikadai kala ajing rap ru sikadai henrei ka wei ka ba ngan keren ba ya kecing kata kalong ba pi nadu arajar arpo bakawan kane ka khlam covid khat khandai katu kala dei ka snem ka ba penlong yangi ki briu ban kham iet yak social media buat wan yi ki khun ka penlong yi ki briu ban kham iet yak social media ban yi ki bahyang bahsam kapin ya jengai no kan ha social media ya iet henrei ya jengai no pat ha kalong yeng kalong sam namar teng ngan wan ha yeng chong phi la namiet la ka chong ka perthai ngala ka chong ka perthai yaban shongkai siteng kan ta tangsan minit room ne balai phi phim ai kata ka kamdon shu ta kata ka jing yalong ya iet ya chan de yakum kita ki de ki senjam ka ba ki kmi ki pa ki de ban pet tingi small tenat kan ba ngi kom ki khon samla ngathrai la da lim da dei bangi iet yakini ki chimput ki chintem tan ra ngim ya poi kum ne ngim ya lum kum ne ngim ya lang kum ne ngim ya don lang mentah ne rai dei bangi iet yakini ki jimput ki chintem tan rai ngi sai poi ya lum lang hang ne nak benta ki riu don sap ngadon ya kaban ong ipi ken mau what you do jingkermen
haba phile ya ka le haringkat kabor chong bana jerong shania bat IT hote bana jerong namar u de nong penlong nong penman de ma u ba IT yangi de ma u ba these yangi de ma u lingba kikmi kikpa baste ya kalong renyang kamar renyang hasni asla chong kamai ramau ba de lingba chong u uba these yangi kerhai ya kasap kapong kumbala keren di secretary manage khaman de ma u ba ya kalong briu man briu ba ya kasap kapong hangi iwe pe iwe de ma u ubat hesai bat kerku bakerdo halo cingi iwe pe iwe deiling ba chung u bakani kacialong baki eki baro khaj ki cialong ki jaman ba dei mo u kan balong ka daw chong ka jingilum lang jungi rupa ro kum ki khun samla banya seng ya ka kenhun ban nak ta ka daw kopi ki reu don sap ki para samla ki habaret long mi long pa ki rangba ki rangsan ki badon yala ka sap ka phong ken ma wat pen le no ya ka tu ka sap ka phong ka jong phi wat ai ba ka sap ka phong jong phi kan lech lang bat phi cha hen riu phut anda ba phi la yap phangkit lang ya ka sap ka phong rei sei madan pen pa por thei yala ka sap ka phi don wan nam tieng wan nam riet sei ya ka ka ba phi don kat kum ka jingla ka jong phi hala ki jong ki sap ki phong ngakan mau hang ni ka jingkren jong iwe na ginong hikai ibanga it tap masiam hadu kata-kata be hikai yang ay kelas 9 ba kelas 10 ibaju ong ba dan nu briu ladap ngia keren ya briu ban ong ngangam don sap dan nu tau briu bom don sap ladap hi ong briu uba arsap yong ju don nu briu uba arsap man lau briu palat ya kesan spasam upala dia kesan sap henrei ka sap ka jong u ban penong kam na ka sap ka bajanai ka jong u ude ban pernah jumut tang hakawe ka ba kum mengikran hak tien nong we kata ka profesional ni de ban yat ken tang hakata ka we kamut om de ken ban long kumta kumba ong hak tien nong we jack of all trade master of none Ringi day bandon baik ka way ka kam ka bangin long kerat ya ka day bandon ka way ka kam ka bangin tray ban pernah jemut ya ka te kumta ngaken tu bang akan pam sai sian pat baken mau kane ka jingjob jongi kanlong ru ka jingjob ka chongpi namar ngatep lada lim da day ka jingkershan barat ba chongpi nginumla ban poi lane ban kiu kat chadu kane ka benta ngasyem ru ya kalan ka kabu hang ni kum ka khubor lane kum tau krunga na ka benta ka jing ai khublem sya ka hima khairem kabla sya ingi ban penon kam ya ka yeng sat yeng sunan bat ka shi benta na ka muhor ka chongka ka takariu hadam ban penrung ru ha ka chap ka muhor jingi kum ka kenhun la serdo ni ai khuble ya ka dorbar chongka hima khairem kabla krishan telitelan yangi kum ke kenhun ya ka bangin la ban poi kat shadu kane ka benta ni ai khuble ya ka kenhun nang ne na po ya ka sengkhasi nang ne na po umprop ya ka sengkhasi smet nangata ya ka sengkhasi melim pelun baro kawe nangata ya ka sengkhasi jongkane ka lum dingye lum shilong lum rapleng pelun kabala krishan telitelan yangi ya ka school jonga kabang puli kabamenta ka shilong lo college nangata ki perlok chungi iwe ki ba krishan rat ba yangi ban penlong yangi ki nong job hakane ka mekhalaya kotalen ki kme ki pa ki jongi na do ka dorbar shnong jong ka shnong melimawan ki seng samla shnong ki bala krishan telitelan yangi kum ka kenhuan ni ai ki ching khuble ka ba shikat dei yaki shim bakane ki ching khuble jungi kale kelum hi ya phi baro iwe ki bala krishan yangi waladang ngimla ban nyotang kecing kublai kaledru syai paim jangka hima meliam paim aina menik iem ibdang sulong shen kumus iem bapura jangka hima meliam ciki bakrau ke batri jangka hima baro arliang kahima kecing kublai kaled kham tam bat kerpang syafi kiri potas pikinung lom kubor na unong san hima kibala wan ban shim jingtip lane wan lum jingtip banganget lingba jungpi lingba kane ko khubor ki babon ki bamtip lane ki bam yo iru kin satep ba kin sayu i jing khublei kalet ru sha ka MTSO ka dei ka kunhun ka
kabala penlong ya ka Meghalaya ko talan ba dealing ba jong kane kerensan ngatharai ma phiru phinsalong yangi ban wan wat kumni lemda dealing ba jong ka kumno phinfem teng ai khublei kerpang yaki nga ai khublei ka ba kerpang ru yaki to kinong bisar ki badan buram yaki advisor ki jongi khublei shibun yaki jingyarap ka jong phi ka jing khublei ki jongi kalong kelum lang ru yaparo salonsar ki para member ki kme ki kpa ki jongi ki ba la du thia du demlang na kabenta jongi ki to ki perlok ki bla kersan teng shisha yangi nado kasngi ka ba menengkong kat hadu banginda yo ya ka thong jong ka nam job ngimla ru khlem da ai khublei ya ka wei na ka news channel kata the Meghalayan khublei shibun kiru ki de shibenta ki bala penlong yangi ba ka perthai kan tip yangi te khoblei shibun ublei trai kan ran onang the sei kerhai da ka shat bat kanang ka bet bat ka biang ba phinang yo ka chingkot ka chingkhya krat ba phinang biang ka kamai ka kaji ba phinang ya biang ya roi parum pare ba blei trai kan ran nang the sei di ching kurkhu happy baro ba phinang ya la shu shu kan ba phiru phinya pen I kan yala ka sap yala ka phong ka ba phi dan ba phinang la ru banang kersan shu shu ya ki wei pat ki badon kam ho yo ngaklet ngamla ru khlem da ai khublei mo sai sien ki nong mi khmat na ki artli ki constituency kata na ka nongkrem constituency bat na ka melim constituency ya I XMLA jong ka nongkrem constituency ibalong menta MDC jong ka nongkrem constituency iba lambor malingyang MLA bat MDC jong ka melim constituency iba Roni Willingdo XMLA jong ka melim constituency iba Hamlet Sondoling kine ki wei na ki nongmi khmat ki bala yarap ya ka kenhun jongi banpoi syakane kathong ban ngakrmen hi ba phi baro ki nong kersan phenang kersan shu yangi andang ilapen mi ru ya ka music video ka jongi te tangine ki kentin ki ba khendiat nakalyang jonga khublei shibun khublei shi hajar ngu ublei trai kan rat undon rengkat pat phi toh khublei shibun songtonat namar ba ki ba phi la pasat akane ka por ki long ki ko mangala ong mane ki long ki jimut jing perkhat ki ba khia bat ki ba kit ye ka jingmut bat ye ka nong rim ru ka ba khia ba ka ba scam mo ti kasam ko mangan supun kut ko ma phila ong mane kasam ka ba ublei ai ti la dangin pendon kam ya ka ublei un shim no kata ka wei ni ki kitien temen ka ba laju hikai bat ka ba laju penken mau yang ini ka por kasam ni yo ya ka ublei bala dangin pendon kam ya ka compare la dangi don ka no ka sabru ni don ka sab ban thokot ni don ka sab ban tem ban put ban rawai ban sio ni don ka sab ban snatiar henry ladang impendon kampat ya ketu kasap ken mau sisin ka sengi ublei unsa shim ya ketu kasam bat kan long kejing le no yangi haladi shimet ti khublei shibun porlong na kebenta kitu ki sembok perkhat ki ba phi phila pasat ha preng jongi ha por khublei ka kin hon la sardok namar ba ko mangala ong mani kasap phimdon tang ya kasap ban tem ban put ban rawai ban sio pidon ru kasap kren baro pi baro ki long sha kita ki ba don yang kita kasap ban keren ba pena sentur ketin ke theli tingi student shisha namar ba kalong shisha ke ke ba penmentoi ban ngathrai ki perlok wala da kalong ke jingye keren ka ba khamjurong ngala ban ong na peding ki jingye keren gi jungi ti ngathrai ki perlok jungi pedekin long ki ba sngutunat ban pej ban sngap ke bangi layo ban ya keren ke ngapor ti kentang yo wai kamlong ka ba dap bat ka ba biang ko mga julong ka por klem da yo sngo jaj ba pidei ki nong tem ki nong ruai kamlong ka ba dap bat ka ba biang klem da yo sngo ya ki jing ruai ki jong pie ki ka por ti ka we ki jing ruai nam ta ki polok jong ba pa ki ka video te sa si sien polong khublei shibun nam ta ka por ka ba ko do jong pi ba phila sha shitom ban palak khnang ban pa ki ka video ha ka ba de ba ki jing ya kren ka jongi bat ka kin hon lasardo ka ba ka ladu jong ka rensanya ko Meghalaya's Got Talent sa si sien khublei shibun ban nangai kersan yangi na ka por khublei shibun